ngai ku blei pi barok ha ka jipen krek ko jengi nak benta ka precision ba jong ka asasis Shillong ka Shillong ha ka ni ka sngi chipau tarik manus nem ha ka tayo baar ka sngi utrai ju ka tayo baar ka dei ka sngi utrai precision kamur ayu ka ni ka precision ka don ka jing mot ka bajliu ba ha ka jing long Kristan ka jengi kham tam ha ka ba ngitip bagi pai jobu blei nadu mandai ki pai Israel long ki briu ki ba yai long no ki ba yai na ku ke jaka shi ku jaka sedang no nadu kapo jong Abraham na kaliang jong ublei ulah kho di Abraham ong mi na lari ban ngan sapan ep ye kari bagi tip bakata kari kepala kular Abraham kolong kari kebadap da akadut berkangam. Tingitip ba ban poi sia kata kelasimpor bon hajar senam kipai Israel kide ban yai sia kata kari kebala kular. Bad kila kenu sibun ke jing kila de ban hartmai babun ki sim hakalenti senken ke jongki. Bad ngitip ba madu Abraham hadirin kata apat saki patriark hadirin kata apat ki prophets ta khamtam hakapor jong Moses hakaba ublei ulong baun pelaj ki pa Israel na kajing tek merau bat banyalam ki syakari hakaba mau un sapat iyeki Moses umtip syai Henry wong playba saya alami ki sia kata kari kanan biang sa sisian lapan temai kata kaju kajing kular bad ngi bagi pa Israel ki de ban hai jaka bagi de ban yai tang sapuski hari kenja kila hapi yai adu sapus nem kai kadau kolong namar bakila tnum kim simlah hun ye kalenti ki jong ublei kabai de habau blei ai ka mana ki ong kani kambiang ni bam ka ju ka jing bam ni don kam ka do ublei ai kisim ki ong ka ju kim tre ti kaduk kadwai ublei ban hikai kini ki pai jong udei ban pentelun yaki ka ju ka jaka bat man poi syakata kari kanan ba ngiteb ba syua bagin poi syakari kanan ka badei kari ka ba ki hap ya le thma syua ban yo e kani bar kata kedai ngitip sipang kabala thok ke Bible sipang ka Jericho kata kan ro Jericho ke badai ka kabala ban ong ba klemda khiar thma shwa ya kene ka ya kene usim Jericho kemot omla ban yo ke kanan tingitip ba ke ba kipai Israel kilale ilong kila ngap ya ke jimbetha jong Joshua kam tamai an hadin bo Moses ula kiu ula syak simno sepeneng Joshua ula ong ba kita kilengdo ki de ban ra ka senduk ke jutang bat hapo ka senduk jutang don ayu hangta ngitep ba ha ka senduk jutang don uding du jong aron don ki mana don ki siphe hukum hakaba la betha bakumnu ba kin yai sodong ya ka Jericho ka kan ro Jericho bad kide ban tiet taka da ki sing ba taka drum hawa ki yai te nyeu sin yai la berkat ba ka saja ka la syukungu kata kali tiju play ngang mudur ki nyeu sin kilo ki nyeu tu ki sakramen hakaba ngitip hapo ka balang jungi pun kami ki sakramen banele ban poi sekari ke bala kular ti kani kecing kecing ya jong kini ki sipai jong Joshua rengkat bagi pai Israel dak bara arta di ka senduk jutang nyeu sin pat kan sin syu nyeu sin hakabah nyeu sin Joshua wang ide ban ndai ke bacu yai ndengi de ban pertajam
ngi dia man kang dia man khot yu blei bat ngi tip haka ji tho ba ha kata ji pertajam ki kan ro Jericho ki la khlem pi ki la khlem bat haka bakut ki pa Israel ki la ban hertma persya ya kita ki trashnong bat ki la shimti ya kari ke balakular kani kalong kum kasar ngi snget haka jing im Kristan jungi haba kum bagi pa Israel ki la ya lenter ban poisyak da kari ke balakular kani ki jing ya persian jungi ro kadon kanong rem halor kata ya ke bagi pa Israel ban poisyak da kari balakular ki la ya bat ngi kari ke balakular ngi ke de ka beneng bat ngi de ban ya ngi de ban ya chi ya kapan mau ngi bangilong ki pilgrim ki dong yai pilgrim kane ka perthei kam dei ka chnok trai chugi ublei usa ai ngi ya kata ka ya ka chnok trai ke badei ka chaka shong ne abadeng te ki pa Israel ha ki wan hakni ki don ne kata ka mensim bat bun sin hi ki yo ai ka jing mentoi mensim haba ki lawan hang de ka jing mentoi mensim ko long ka jipan bej ya la ka jong ji em kajing pla su i ki leng dok sa syong ki cakap ba per jo ki mandi mentang ila pen kre syabar jo kamat jing bishop pat sade sha ya pok krotu ta kini ki madan pat sini sha lenda do ki sa syong ki leng dok ban le yu ba ngidon kam ban pen klem ya ki kan ro Jericho ki ba khanglat ya ki jing im sim ki jongi ngi de ban ai no ki pop ki sang jongi ho play but habang ira habang yai saudok sudong ngira ya kita ki speu tuli ki hukum jo play bangi de ban im ya ki speu tuli ki hukum jo play ya ki sibon ki jul kumar ka perthei manta ka de ki jing bom im shu ya ki speu tuli ki hukum jo play bangi la leklet tengi la leklet ro bale se hak bede berkata ke mana ban pediang yu jisu mo jisu ulong hi ngalong kupu jing im jaru baba menga unom yam departemen ju phi kala ba mi mana ba kila yap ndai jar baba mi yo ka do jinga ba di asnam jinga un im junam phi te ka ne ka jingwan hang ne ka de kata ba kumbala ra dagi pa Israel saudo sodong ke Jericho chapani yo ka kari bakular kila bam ya kata ka mana ba kila ra kata ka mana perpudan buram kila ra ro yo dingdu jong aron ya ka ba ka theo ya ka jinglong lung do ka jongi ya ka jinglong lung do ba dia ka jinglong nong sarai dingdu de u de u ko bo bishop bat mo de nong sarai ni ada ka jingdu no jongi archbishop sisa ngis ngosi hadu kata-kata namar ba ngim don shu nong sarai ngi don nong sarai ba shu pe de mla bat bat dingdu mo ti na ka ni da ngi hab du wajur ba boleh pai ngi nong sarai te ka jingra jukni pa Israel hakata ka senduk kejutan ka balongkum kata bernakel habang cara ya ujisu mo saudong-saudong ke niki surok jungi kadehi ba unong syara jungi nong ab junga ude utrai mu jisu re nong ab jungi bad uba aingi ya ka jinglong nong syarai lembag bishop lembag ildo te na kena daw ngi yai lang rangkat bat ki pa Israel mandai ngi yai lang manta ban thamai ke jingai ke jungi ba ngi dei ban nang scam ha ke jingai ba ha jingai program ke jungi kamtam ke jing job ke jungi ya ka pop ber ke jingyap ke jing job jungi ya ka bor jo ke jing sneu mo ke bat ap thap yangi hagipun ke rukam te ke jing wai yai program hang ni kalong hi kata ke jing pen be ya la ke jing ke jing ep ke jing kut jing mut baku bangi penkut eu nu usnam arajar ka khandai ngina penkut rengkat berublai ya penkut ka jing khuit men sim man pediang eu usnam bo thamai ti kan ne ka jing wan pilgrim ju ki priu hang ne nga pediang buram fi baro hoj ba phine wan omdei ban chu ya le pe kai man ya than yan ni stai ndei wan syong hapo i mane ha ka jing jar jar ujisu sadan hapo ka i mane duai u penlongi ka sakramen ju ka jing pla omdei tang hakapor balesi hakaba don kamas ban penlongi kata kajing pala rei hakapor mensngiru hang no piu padar khot
ong aling ngakwa ban penlong ke jing pla namar bang klim yo ngalat mani ngi kileng dok ngi kloi ban arab iki ti waram ong ba habde tang hak por sya por mas kan badang ya kemas ngi skapla henrei hakano ka porok shis ngi ke di banlong ka jing pla mar borok shi kata ngi la ong bat si suaban pediang ju wadi ka sakarmen yo tu bawan wala si umpat le plau don kapok bakrau le su pladian lalu pan sakarmen ngi la ban ayu simen pi dia kata bun sin ngim ju poi perkhan re ya ka kam sim jong u ni ka kun katolik ngi don kamban ngi don kamban pencitom bakin yo kata ting ai ku blei pi baro bad ai bo blei un ai ngi kamariang ka babha hagani ka shpo tarik bad akitu ngi baro bad kum ju ro un ai ngi ka jing mentoi mensim ka bangi don kam lembakan ni ka jing wan ka jing yai program ba sangu syuru ba ya kan ni ka position nak liang jong pi kum soskom bat 7 pi ai broadcast aki yang kisam aki live telecast dengan ai buram si syai pi kan ni ka di kam yalap ka bakrau pi le kan ni baki we kin yo page kisam ki bapang ni besitom se ki bajuan position berbor henrei ki melak pan poi henrei ki lak pan i menta ti ka ai ngoi dem me kan ka teknologi ro ka bangi ai but ki bawan ro position ngi labu ki giant screen haga ba ki lak pan sim menta bha hang ne po i mane ro ka sabu ka we ka ba kamret haga ba ngi dio bani sim menta lang wala ngim yo yang hakmat jong kalbari habadon ka yin leniam henrei habangi syong hang nu jika kalong bangi pai kalbari tu blen kur kurdo ya ka diocese jungi bat kumju ru ya bar khoi kinam wan ha ka ni persian ka shipau tarik kublai